Kane ka dei ka post ba la post da u Bah P.S. Lyngdoh. Bad ka long ruh ka jingpyntip. Ngan pule ïa kane ka post jong u Bah P.S. Lyngdoh. Bad ha kane ka jingthoh la thoh kumne. Kane ka long ka jingpyntip ka Facebook account jong nga Bah Aikyrteng P.S. Lyngdoh, kaba dei personal bad ka Facebook page la shah hack naduh mynnin. Sngewbha lada don kiba wan text ne leit text na account jong nga, nai respond ne nai entertain, namar ka don ha kti ki nongshim kabu. Kumjuh kito kiba donkam kyrkieh ïa nga, da phim ïoh ban call ïa nga, sngewbha ban message ïa nga hapoh Instagram. Khublei shibun. La pynkut kata ka post jong Bah P.S. Lyngdoh.